Uba Vincent H. Pala, uba di MP Jong ke Lok Sabha, uba di unongelam barat ba Jong ke Parti Kongres, hapo ke jela, mendaka sengi ulawan mentep kerteng ha returning officer ke office Deputy Commissioner ha clearian, ba unya kun ya ke Meghalaya Legislative Assembly election, nakasan sutnga Saipung constituency naka Parti Kongres. Habakren sekilat pathai kubor uba Vincent H. Pala uloong baga jingkwa anjungu banyele ya kani ke election menta kadi namar bau yoi ya ke jingduk jingjenja jongki briu ki bapo kani ke constituency but ki kam ki jamru kila shakni no la kadi hau doyong ni hau motion kumju ru ki nongrem nakata kadau ke penlong ya u ban paikmat seki paikba ki parado parasnam lada kin ailat ba unjob ba undup yo ya kalat ban syakri khambha ya ki Ulapan pauru ia kajing sengaus kem bada kajing shania jongki paitba un job bat un poisya kathong da ka bau ongru ba kinong thep but jong ka sutnga Saipung constituency kidei kibriu ki pastan pun ka jingkwa jonga ban election ban ong ban i no ka kam MP ban election MLA kadai ka minting banga i banga le haman le ki area nga i ka jingtuk jong kibriu ki jinjar jong kibriu hakane ka constituency bat ka kam ka jam ro ka jing syak ni ki kam ki jam ha ki bon ki benta la ka di hadu yong le ni ka limestone le ni kini ki ba tri sensar ni ki nong rep ni hang ni hang te kata kata nga pon perkhat inga ba la don ki experience benta la laitem kum MP bale ngam phai si ki pai ba si ki prasnong prado prasnam lada ki ailat bangan wan bangan yo kata ka chance ka kabu ban chakri ka pajba kata ka pelong ngaban yele election ka ba sakawiru nga iba ka jing phetno jong kini ki perlok na ka kongres tinga borbor nga ngangi ba ka bele ublei le ne ka bailat ublei ka ba sudah te nga trial da ka jing contest jong kan bandra ro ya ka jing sengany ha ka parti kongres jongi mar ba bon boong ba kongres kamdon leadership ka kongres kelakut dari ladingi kontes ladang kontes personally kumu presiden jong ka parti bat ka jing kmilenti ka jing angnot jong ki pajba bat kata ka jing ong ba kimdon leader ngatrai kamdon shu ba ka yo kam yo jam de bandon ki investment ngi hapo kongres ngla perkhat ba example kumbolong menta naka ndrus pa sanpo megawatts ka jing don kam jong ka Meghalaya ka boarding electricity kumolong menta ka bangidon kletang laispa sanpo mut sa laispa megawatt ni klem la ban penbiang kata kamut ngin snan ngin dam ki bobon ki dam ngi target la no sanspa megawatt ni de ban snai ki new projects sanspa megawatt katno di hajar ki kena ban yo kam yo jam sagawero ngin setup ki industries mde ki industries ki ba pollute kum ki coke kum ki i man kane ki set up ki spa ki coke factory ki ba pan spoil ka yo jong kibriu teng ya ka help jong kibriu lagi singi kror lar ban sio namar ki yo kansar kibriu de jingwan jong ko factory tela da kibriu ki bo kokro ndai bandon ka technology ka bala ban panbha ban pongkhoj de kibriu ki bo expand factory ro de bandon ka technology ka bala ban panbha ban pongkhoj ka yo kam ka jam ka song ki investment in khot ya ki BPO ni ki call center ha kaleng in khot in set up ya ki industries ki berit example menta kum ki barep sensar menta ka dor jong sensar ka long sispa sanpung ha ka sikilo yo tujo sensar la pibo ki industries set up ki industries ki bafer pila ban panbha la ban chnai industries ngin di la 6000 tangka sikilo leni ong no kumu phan leni ong no kumu uso ngila jaka bangindi uso ngila bandi kum so ngila bandi ga jam ngila ben penyo kam penyo jam ki bri ga bobon ki benta kini ki investment ki babon ha ka por ka kongres ki kam ki jam ki bri hendre menta la lut wat ki bayo kam ru la do tulop pi ko mo po disconsul ka bay ka nuksa bing ni pan perkhat ba ka disconsul jing sha ka bala ban ai kam dik hajar ki bri hendre kumbolom ta namar bing la jit kita ki nong mikmat ki MDC ndai ba kendo bang abeng ki bamler bamla ban page mentawat ki badon ro ki mla shu ka collection of revenue jaka ban collect ka new technology mentawat ki badon ro ki mla ban yo kam yo jam ki snam ki yo tulop ka bade man yo access ndre ki mla ban tulop tenagawan ka bor kum kini ki ngi ban pha nam artatin ba de ki hajar ki khana jingi la ban yo kam yo jam Ahmad ban la dang apoy ka song ki ban penduk ye kene ka bamsap kani ka jing krong na ki batuk ka jing krong na ki batre do yom ka jing krong na ki batre maushun ka jing krong na ki barep sansar ka jing krong na ki
barok ki jing rep kuai lu tempo PE kat no kadon kene high level banong kom mari wan hi kene tengi de ban pej ba kene barok ka de ke jing lute yo paj ba kene ko ba ar long habang ale haman le ki jing bon ki bru kim don wat ka jing ba ki shong ro ting ting ka lik tingi de ban pej ki de baduk ka target de ban penyo jing ban penyo tin haman le ki jing ki baduk ki badon kam sakawero kadai ka yok kam yok jam jong ki samla ngai ga jing dok kam ki samla lor ki kmi ki pa ki beduk ki la pli school ki khun ki la pli college ki khun ki la pha keling kari India ndai lawan sing ki yok kam yok jam kenang duk suk but ki kmi ro ki long frustrated but ki khun ro ki long frustrated tena I kini ki light li ki badon kam ba kum ki long ikmat ngi di ban penbiang kum ki long ikmat ngi di ban pai sha ki samla ngi di ban pai si ki norep ngi di ban pai sha ki betray business tingi le tengah la le election borobor he kapor bai le te ki bri ki ong pala kumta tan re denyo tengah job bai namar ba bale ba ngasani scam namar ba ki pajba hi ki tip namar ki nong tebot ki start kamtam ha kane ka consistency sutnga pene I ngi don ha kini ki san elaka bat ki bai pat ki ba narbai elakar ki don kat to kan he kane consistency ki bri ki ba start ki berduk ro ki duk palat ki don ki beruspa palat ha kane consistency pin I ba udoyong barok kwe kami khalia ba bahatam ba bontam uwan kane consistency mausun ba bontam hapo jong ke Asia barok kwe kawan kane consistency ki factory ki beh ki investment ki hajar crore ki wan kane consistency pendepe kata kalian ki bru ki start ngamdon kata ka jing artatin ba kinong thebut kin e no enga kermen scam ba ngadon ka conference habang ale haman la kisnong de ki spa tli kisnong ha kane consistency ngala po ngala le haman la kisnong ta bon hiki ong enga ba kane ka kanti tingin pai se congress ada candidate jong congress ubabiang ka parti ka ubabiang atrai kata ka jing don kam jong ki bru ha kane ka election arhajar arpulai ngala bandong thi haman la ki district kumolong mentang ngi kio hakane ka baladep ngiyo arpo arsit hame khalia manta ngin kam kio hakane baladep ngaro ngalong working president jok party ka jing yang le jong gene jongi hakane baladep kle arpo new seat ka bangi don ka chance ban job ngi job arpo ar manta ngi don ka chance ban job life house south seat hadu life new seat ka very good fight bangi don la ka de hapo Ribhoy leni hapo East Kasil hapo City hapo West Kasil sa Karo Hills bat hapo Jante Hills kat ke bingi sik ibu kilong mentang I pa kibiru ki pai sa ka kongres ten klem artetin mentang in job bon ting ki don ba kibiru ki nem expect ra bingin job example kum hanong po menin kidang bon kibiru ban join mentang sini hakane ka konsensi ro shibet lai sa baje ki bon ki ban resign nak NPP resign nak UDP kin join bat ka kongres tengah klem artetin ba ki bru ki pai si kongres la I hadok kan no ki jenjar ingin sa job pun ba kena ingin cross ya kalai pu ar lai pelai si kadi namenta ka interest jam ki pai ba kadi namenta ki kam ki jam ba kin yok kam ki yok jam kadi menta ba ka jing tre jing ta jongi hakono kom ni kom kenong mi kmat ide ban yarap iki baduk ide ban yarap kinong song snong de ban yarap ki parado rasnam Hoi kepada TMC si Turki sentil di kalayaban benar. Hoi kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngimpen sawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngimpen sawa lawan